Ka jingpule na ka kitab u Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 41, ka dkhot 13 haduh 20. Naba ma nga U Trai, U Blei jong phi, nga bat ïa phi na ka kti kamon. Dei ma nga uba ong ha phi, wat tieng ei ei, nga ngan sa ïarap ïa phi. Wat tieng ko Jakob, ko wieh bapli, ko Israel khñiang barit. Ngan sa ïarap ma nga, dei U Yahweh uba kren, u nongpyllait jong phi u long uba khuid ka Israel. Ha khmih, ngan pynlong ïa phi ka kor tylliat bathymmai, ka pynnep bha ki bniat. Phin tylliat ïa ki lum bah haduh ba kin tylwet, bad phin pynkylla skop ïa ki lum rit. Ynda phi peh ïa ki, ka lyer kan rong noh ïa ki, bad ka eriong kan sa kynting ïa ki. Hangta ma phi phin sa shad kmen ha U Trai, bad phin sa ïoh burom ha uba khuid ka Israel. Ynda ki baduk bad ki bakyrduh ki wad um khlem da ïoh, bad ki la tyrkhong u thylliej basliang, nga U Trai ngan sa jubab ïa ki. Nga U Blei ki Israel, ngan ym ïehnoh ïa ki. Ngan pynmih ki wah halor ki lum lyndum bad ki umpohliew ha ki them. Ngan pynlong pung ïa ka ri kynjah, bad ngan pynkyrsoi um na ka dewr khiang. Ha ka dew lait ei ngan thung ki dieng kedar, ki dieng shittim, ki dieng myrtil, bad ki dieng olib. Ha ki pyntha tyrkhong ngan pynkhie lang u dieng ksieh, u dieng saipres, bad u dieng juniper. Da kane ki briew kin dup ïohi bad kin dup tip, kin dup ithuh bad kin dup sngewthuh, ba dei ka bor U Trai kaba la leh ïa kane baroh, ba uba khuid ki Israel u la thaw ïa ka. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 145, ka dkhot 1 bad 9 haduh 13. Ngan rwai ïaroh ïa me ko Blei bad ko Syiem jong nga, ngan kyrkhu ïa ka kyrteng jong me junom la junom. U Trai u long uba bha ïa baroh, u isynei ïa ki jingthaw jong u baroh. Baroh ki jingthaw jong me kin ainguh ïa me, ko Trai, bad ki riewngeit jong me baroh kin kyrkhu ïa me. Kin ïathuh ïa ka burom ka hima jong me, kin pynbna ïa ka bor jong me, khnang ba ki para briew kin tip ïa ki kambah jong me, bad ïa ka burom bakhraw jong ka hima jong me. Ka hima jong me ka long ka hima bymjukut, bad ka jingsynshar jong me ka neh pateng la pateng. U Trai u bat bad u pyndep ïa la ki kular, bad u leh ïa kiei kiei baroh da ka jingïeit. Ka Gospel katkum u Matthew, ka lynnong kaba 11, ka dkhot 11 haduh 15. Nga ong ha phi, ym pat ju don briew ba la kha na ki kynthei uba khraw kat u Ïoannis Baptist, la jar katta uba rit tam ha ka hima bneng u palat ïa u. Naduh ka por ba u Ïoannis u la sdang ban ïalap haduh mynta, ka hima bneng ka la shah thombor, bad kiba ïaw mynsiem ki knieh ïa ka. Baroh ki nongïathuhlypa bad ka aiñ u Moses ki la ïathuhlypa haduh ka por u Ïoannis, ba lada phi kloi pynpdiang ïa ka jingïathuhlypa jong ki, u Ïoannis keiñ u dei u Elijah uban sa wan. Uta uba don ki shkor ban sngap, to un shah shkor. Ka Gospel jong U Trai.